出国那个 Schlemm 中有农山起码。Kahinyo Trap Youth Council Northwest Castles District hagahin rew tari ujemang kalaay da kajingtho siya Executive Engineer PWD Road Eastern West Castles District Mairang Banker pat ya katanat badaikmi bakan nyarap penpoy surok siya kasnong laurenjam namar bakatay kasnong kalamat bat ya kendo ya shibun kijing laha kayat kayeng kakit kaba hakapang kashitom kijing ri jingdo bat kumjo yiki marem namar ka jingjingay kasurong Haka baki marap kila sep na marka jingjingai ka surong. Bat khamtam kalakta yaki longkme ki bapang bashitam bat ki badang day ban khaban pun. Nakalyang usamla Shembor Langren General Secretary KHYC Northwest Castles District ulakir pat jur ya katanat badaikmi bakan shem kia bat pedlem ya ka kia kasyon jong ki pat ba nong shong shnong. Hadin bang yo ya ka jing ujo bat yo ida da jong ki kmat ya ka jing jong ki pat ba tiba nakalyang katay ka sinong kay kedu je bat khamtam ki khana school tiba khamtam hakini ki por bat ki ayom liur ayom slap kumni karno ka jing selang ka jong khana school namar ka jing bom don surok jong katay ka sinong te halor kita kenong rem nakalyang jong ikum ka seng rengkat bat ki paranoy lam hi burakaway ni lawan menta ban ye kendo sindon ya executive engineer jong ka plidi Mairang ka bahab apo Eastern West Castles District te namar kata ngibu sindon daga jing tho hakmat ka jong une officer badang ngikar padro ya ka piludi department hi burakaway baka de ban simkhia ya kene jing jong kate ka sinong lauren jam ka balamat menta lagi pau teli bisnam te hagijing keren ka jongi bad utai officer bolong executive engineer jong ka PWD Mairang nakalian jong ula kular hangi kum ki noilam jong ka sang ba simkhia ya kene ka bantai ya ka bangi kum ki noilam jong ka sang nilayo ban pensengau bad uong ba nakaliang jong ko official kan yo ya ka ban jurip ban yo ya ka ban inquiry ya kate ka jing jong kate ka snong tentang ya wai nakaliang jong ikum ka New Trap Youth Council motorization party Borokaway ni kepat ya abadi buram jong ka an bolong menteri hakan ka sarkar MDA bau sobha ya ka ban pedlam ya ka jing jong kate ka snong pasien nakaliang jong ikum ka sang ngin sayo ya ka ban ya kenduk ya bangin yo ban yetu ya gani kejing jong kedai kesana lauren jam